Nakajing sa priang kaway kadurki hakirinsan social media hakabayadey bagajing sa akyam udukot kahinyaw trap Integrated Territorial Organization hito hakibor pulit halor kajing don kti jong uban kayi drugs nakalyang kinong elam kahito Shillong City hakajan med jong ka arpo kunday tarik nailar araja arpusan kilami shikmat ban ay kajing pensay halor kani. Habakran cikilat pathai kubor usamla balajit jerwau General Secretary ulaong. Makani kajing jia kadai kebelajar nadu usnam araja arpulai beruniu beriu ubla syakam ru syam ladan bentasyo bat kaseng nadu kitu kisnam. Namar kajing dan bentajong hakikam kayi drug. Nolor kata ula keno ru bakane kadai bet kajing kwa jong kibriu ne kinong kayi drugs kibatat ya kadurki ban pentelot ya kaseng bat ban benrap bakaseng hi kam tieng bat kandang yai beteng nang nish khamat ban khenra ya kinong di drugs. Menen hadin kajing kera jong inong di drugs ngi ba bidan kat ne kat tu kajing sapreng jong ki video ba kena ba kita gini hi members jong ka hidup ba kidan ketilang hakikam di drugs na khai drugs ye te nakalian jungi ka seng ni kwa ban penchai ba kani kam dei ra kumta ya kani ka video pala viral ba ini brio ba penmi apo video bat kaseng kamdan jing ete ai ado usnam arajar arpulai amar ba haka liam jaka seng ru kidan kikam ba nila syam nila budin nakal yang jaka seng ma nilalap ba kami hab bat ka an ki kendon jongka association na jongka organization jungi te kumtahi hadin jongka bishar hadin gajing bishar te eu lasha expel na lasha be naka organization jongi ka hito da usud discipline secretary mo iba James te nakalian juni ru ikwa ban pansyai bhas pat ba kani brokhat kadai kajing kwa jing kipat ba ne kajing kwa jing kibre ban pentlot khamtam gini kicking pen kibada kita gidi ki nong supply kita ki he saipan jong khai drugs kiri kita bagi kwa umdai tang ya kaseng jungi henrai nilai i ba kibon kaseng ha siseng bakila sedang ban khanra yu drugs kibon dikilat kilenti kile ban pentran kini ki seng balang baper bangi dan hangni apo rilom khasi jungi kile da kijat ki tactics te kani ka way rupam pen viral ki videos ki members bomdai ru jongka association na jongka organization ru kile ban sapriang yaki ban pentlot iki kini ki organization baki association baki seng balang baper te nakalian jungi ru ni ong iki pat ba brokhat ba kini brokhat kideji kilat butu jungi ni gibre khanang ba ban pentlot yakini ki paya jungi imlang salang bro hi hapo rilom kasi janja jungi bro sai siang in phan biang ba une ubre ubala syakem umdan jingete batka sengna bari batka nega brokhat ke bajaru basai ru kala adap senam menta kala dei ladu senam arajar pulan bat kumno ibu jingkeli ba kumno ba hadin ka jinglek khanra jingi bar menen ka jing hiar jong ka hitu spok madan ban yakun persya ayu drugs ban yakun persya ayu drugs kimi kini ki jingkan tho ya kaseng bad ya ka organization hi baro umdai tangi kaseng balang jungi ru andre ya baro hi ki seng balang baro kan ki organization baro kan kilong hisya antho hakini ki jat kirukam kumasale mangi hi te kumta hi nakaliang jungi ni si ong bai pa ni sai yikini baro kan ni nimdan jingdan lang hi bikini ki jat brewe te nakaliang jungi ru ini ya bet pan ya khun ya persya ini marsnya umar pojat ani hapo rilom jentia jungi bro ni maham tikena baham lamar bakane kamdela kajing pen viral kamdela tang menta kasima kani bro khat kadi kajing butpo jingine ki kingpen amar bangi sautu so shai ba lamar bale kani kadur bro khat hapo media kampau henrai kidan hi sos banapo jongki authorities balik ikini ki dor kidar jongkini ki bre musyakem musyaye telada kumtaru ni bu jengkeli yaki authorities ru yaki
Ikini ki badan kabuar ka an ru ba kumno kini ki jat brio badan hakini ki kam sini e phila ban lik ki video fi ong ba ngimlong ban pen i ka video ya ki dor ki dar chung kini ama ngimlong ban pen i ki dor ki dar chung kini lamar balik ka kala ban tha lupa ka kuat are menta la da phidon kam ban pen tran ki sang phalang ndai tang yang ni ndai ki wei ki sang phalang ru ban pen tran phile di kini ki jat kam ban pen ya sno jubor justi iki breu bomdai bat kaseng na bomdai bat ka organization ru ban pen sno jubor justi te kumtahi na kalian jungi ni maham mdai ra tangi kita ki breu lada phidei na kalian jongka authority na jongnu ru lada phidei ki breu shimat na phidei mano ru phidei kita ki kingpen na ki king siem na ki ro ngingim slaira ngingim ting kat ke kumbaang i presiden jongka mulai circle ba kat ba phidang pensmit phidang pencerai ngiru ngidang serai susu banyakun persya ipi namar belai kani kamdai ratang namanta jongi kaying kasem jonga na jongki member na jongki dekat jongka hido handai kani kadai namanta jong poro ki kalawai bat kajat beri new trap poro ni khna wan rung bat ngi mensual haus nam hajar kulai na bakla ti hadin bangi la pen scam yu ngila udah pen scam la rung bat ngi namar ba dei khna uang ngi ba kwa ban rung bat train namata ka pha kamian tingi ru ka jing ridu ngi stenat bandat ki khna ki ban train namata ka emlang salang ta ka pha kamian re hadin lai benai hadin ba la pen scam ngi lap ba de ba ni khna u dan betalang hakini ki kam khidrak sai te hadin ba ngi yo jing tip malu mala din ngila khat hajar yu ngila khat hajar ngila snack akra yu ba umde ban le su kini ki jat kam te pedeng ka jing khat hajar jing kendon jing yu hai tai por hitang si te yo hadin kata kidan ki kena ki ba ong ba uni yu udang melien hi ti kum tahi ngila wen no yu ngila wen no yu na seng bat ngila ai da jing thoi ru yu ba ngila be yu na du tak sni bat na du ka tu ka sni ngim dan jing ate i issue bat u te hadin tang ka tu kan ni benai ba ngila sa be na ka seng ru tu la sa kem la pa media te kata hi ka we ka penlingo ingin ka jing ja ka bajian na du ar hajar plai kumnu kan viral samata namar kajaran kharu ba menen ki dekat ki member jongi ki yami banyakun banele stage semot peran balik kendang ini ki nong khai drugs ki nong di drugs ti kajing ngi sotu sai mata ba kini ki nong khai drugs ki dan la kajong ka buit jongki ba kumno ban pentran yangi ndai warla kata phidang le kini ngi rungin musaliang ngindang ye kon sujuk kat ba phidang le kumne ban penja buram ngi nang skun ban ne tri susu ban bangin daun wan susu hadu bangin dalap dai ki tai iba ba dei tai nong khai ba kham le ba he ni kham de sru kham akstan ngilawat hi jing tip ma tang ba long ko ni ngilawat jing tip hadu menta tengin pat yo ra ka jing tip ka ba bania kan re kat kum jing sutu jing ki mot kan ni baro ki dei ka bit po jong ki ki ting pin ki nong khai drop si ki ba le kum no ban tran jing lingba ka kidang mot ba lingba ka jing pen viral jong ki ni ka video ka mot bangin shong khap Henry nginum songkap nginang ya le nginang ya tur sekmat iban rat dingkong ini drugs wala long uta bi namata kari ba kajai bendriu jongi Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya